Ka kenhun ki Dr. haTirot Memorial Hospital Mairang, haka khat artrik jeliu kila yo ya ke jingjob, haka wede bet ke jingpuid mau hajan khyllai, via lolithotomy operation. Haka ni ka operation balaya lam ti lingdo medical superintendent, Dr. Iron tak tiang surgeon, nalor ka kenhun basyam phang jongki. Kilala ban wengno ya umau ubahe ne large calculus, na ka rental pelvis hajan khyllai jong inongpang. Kata ka badeiru ka jingjob ka bakraw ban la ban le ya kani ka operation ka ba Seisoh hapo kani ka hospital. Kani ka jingle operation ka bakalan bha ka long ka bakongsan ban penla ya unongpang na ka jingpang ka bajur badru na ka jing sniu jong khyllai ya ka balala ban le hakarukom ka ba janai bat pikir. Ka jing shampang bat ka jing trelang bala pen I da ka kenhun ai jing sumar. Ka penpa halor ka jing tebet bat ya ka jing tray shitom ka jongki ha ka bayade bat ka jingle ya ki surgery ki bakat kum ka ne ka jok ka balala ban le menta haTirot Memorial Hospital. Na kaliang I Dr. Lingdo bat Dr. Rentat Thiang kilala ban pen I ya ka nuksa ka bakraw kum ki noyalam bat ka kenhun ka bala tray krem tengkai na ka bentaban ai jing sumar ki nongpang kata omtang ban penyo ya ka jingkot jong ki nongpang henry halor ka jingkiu ha kaliang ki rukom ai jing sumar ha ka than. Kani ka jing pendap ya kani ka operation ka ba Seisoh ka penpaw halor ka jingkut jingmut jong kani ka hospital ha ka jing persang ban ay ya ka jing syakri ka babhatam na ka benta ka imlang ka salang. Ka jing yaro ka lai kirpang ti lingdo medical superintendent ba Dr. Iron tak thiang surgeon lembat ka kenhun jong haTirot Memorial Hospital Mairang Eastern West Khasi Hills halor kani ka jing job ka bakraw.